oh kila persyang ama ki sotu la ki yo tang lai ne saut ki MDC ki jongi ru lala ban klem ya ke isi hante po ki si ogla thong ka kum ji so ko jong lagi folklore what can sting ni election yo piong bal ajok lupa ko bong nang basnom ajok lupa dam le tabut rubian namar bal ajok lupa ngong ya ngin bu ya ka thong ang ni por mom ta mo ko mo nang basnom masih me jong nang basnom ajok ngin job bai tambang inum pil sadai watang sibut ru namar ke mau ka sibut ka jonga ba ka jong pi kan send a strong message kan pai ka kubor ka ba klan ya ka MDA government benar ta election arpo pra ka song hay tidau jonga jong pi menta hagani ka bai election wanam ken sting mi job dei ai ka jing job ka ban pen jam krapsnan ya ka MDA government bai ka sarkar ka menta katari ka jingsan ka bangin ai kum kinong kesan the voice of the people party ba ngamar tin pada aku mau mulai ngamar tin dan sibun ki bampat kesan the voice of the people party dan sibun ki beri ki bah ki ba kwa ki jing bah dari sejarah khatno gidon ha ka party ka bakla namong baki bakla maki kida ka jing bek ka jing skor to ka dang siam kili ban kersani ki party kili ban kersani ki nyonglam ki ban kata ka party kelam da tepat ya ka jing thu jong kita ki political party ya ki beri ki hukum kita no la ka jingmut ka jong pi ka long ka bek la ka jingmut ka jong pi ka long ka bha la ka jingmut ka jong pi kam dei ka prakhat tang ya ka maladi simet ngong one ba ka voice of the people party ngin ya trailang ba kata ka jing angot ka jong pi ka pidon ha kita ki wei pa ki political party la ban penurlong tang ha ka voice of the people party aling ni trailang ni por bonta yodon natek hi sono ndon 4% ndon 4% bar war kani sinong nong sdiaru dandon ki 4% yang voice of the people party hakani ka por ni klemat ka mata ngawer yaki ali ni na trailang ba ka voice of the people party lada pipek ya ka jingia ni ti ka voice of the people party kan trai kalabiang ban rai yaki ban kesan ya voice of the people party lagi ya ka jingia ni ti ka jingi na do arpo arpusan no hangni gidon ki MDC dongi I chairman jong ki HDC iba strong pillar kharjana nang tay na po mokhar pentorong kra constituency nang ta hangni gidon I constituency jong MDC jong pi nang na po ka umroy constituency pitharai kita gibran na kabor kemla persang banthi igini sekali nang ki MDC na sutanat mane agapor ba ipin itu iba isne iong nga mo I MLA ba I amar bunsin ki ong bi mo MLA bodon burom nga ngam jus tanat ka so khya pa ka ketin bodon burom amar ketin bodon burom hi nga so kadai bangi di ban bu tang na kanta utei ba jerong mo dengan so tanan I MDC jong pi ong nga mane MLA ba I mo bat hagani ka por bom tarong ong pi clean di MDC kila persen oh nomor po district council de ka anti defection law kamu mo mentah-mentah la dapat isai hingi kwa ban mi le join no bak NPP rula dari bak strong le kwa le join no bak NPP ne UDP rula untuk dikang ka angam kang oh kila persen ama ki sotu la ki yo tang lai ne saut ki MDC ki jongi ru lala ban klem ya ke isi hante po ki si ogla thong ka kum ji so ko jong lagi folklore la thong ya katur ka ni ki MDC ki jongi ni dengan dokumen no namanya la seisha ki yo rangba Isalam sama ramba ibadahnya kan nongren ke scam wala da ki klur ba ki poklur lawan ban thom ki Henry Kim Sem lango kapen pa ki jolong ramba ka ki ni nama tadang ong ka biang kapur la kita ke bapak kesan ki beran pet mau kumblu ka VPP kalong ong kapur ka biang play I ka jinga inti ka jingi play I ka jing prang ka jingi play I ka jing tristom ka jingi play I ru ka dorot ka jingi ha ka jing tre ka jinga inti ka jingi Ngong kapor kelabian alih Kershan met sim ini trailan bak voice of the people party dan stang arsnem laisen alek stang arsnem nama terang orang alih ini trai sitom nangno bak voice of the people party ban ngamartin ba pinwan ban trai ai ka jimsan ke barat ba ya voice of the people party tang ni kentina kalian jonga kublai sibun kublai syadamo ublai kerku ya pi iwi pi wei ya kawai bagoi kalong yang ni kisinong ban kamtam ya kita akin nong pek
perman yang ni isnong bagi nong secara yang isnong ubleng ikut ku ya pi ku boleh sebut ku boleh share